Ki nongelam ke NPP umsning blok lambat ki nongelam ke NPP ribhoi kila penrem jor persha ya ka jingja kam thombor kabala jia ha ka janmiet jong ka shipho tarik yayong ha ka ba ki runar ki bamla ban ithu kila ther mau ha ka ying sa jong ka MDC umsning ka kong Magdalene S Maulong halat sharai kani ka jingjia sha ther mau kelawan jia kat ba ka kong Magdalene kadang yang ha phalau yeng hadian baki mau bala kawang daki runar kila lek day ya ka jingkhang yet ka badan sha ka benta ki ba nakhmat jong ka yeng habakran sha kilat pathai khubor ha ka khatwai tarik yayong na kalyang kinongelam ke NPP ribhoi lembat ke NPP umsning blok ki bakun thup ya uba kliman maulong Presiden ke NPP ribhoi bat uba Derek Nongrang Secretary NPP umsning blok lembat ki dukhat kila penram jor ya kani ka jingle jong kitei ki runar mi wan ban hang ne ban ya thu e pi ke ge jing jia ba men busni ba ngange scam le i lang ba kila thai khubor ru ha ka ba i kong Magdalene ha ka jaka ko office ke jung i ke yeng sa ke jung i ha hang ne po ka snong mau lên mau khan la don gi ba ya len ti ba la kawang ma i be dang don ha phlau yi i kong Magdalene i dei na yeng kasem go bodon borom para jung i XMLA ki ba judon kanu no ken tin ban ken kho ye kui pa ha kanu ru ka jingalang kanu ka jing pensyai pa ba ke juki jing kren pa ba juki de gi breu ki ba khu ki ba suba ki ba kren be ya la ke jong no rem bam judon ka ken tin ken kho tin sneu tin sme ya no yo no ru rei ba phla ka long ba balei don ki ba bisni don gi ba sultanat ya ka jing syakri ki jungki ba maki gila syakri hagine ki senam gi balalek bagi dang ya syakri do mentah ha baki mut ban wan ban pen mensawi tengi na ka parti bro bowe ke district berkat ber ke blok nyango yo blei bo lari lo sumari lo pelai na ka jing mensaw akum ketu jing temu persneu jungki ro ndai siam la dei yi bat kene baro ke de jing yada ke jungu tengi kit bok kit ruyang ye i ba kene ga jing snow klumar jing mot ke jungi hukum kene jing jia kan ja no i ban siam ban syai no ke jing mot ke perkhat ban la ban yai biang ban lek ban ye kendoi pai ba bai syakri bo blei un ri un dai i ke jing ai lenti ke jungi ban lai na ke do ke jing wet ke jing wa bat kene ke do ki ba don ke jing temu wasneu te kan kerto lendet syaki penban nomor ba kile ya ki brio ki babha ki bamdon gonong ki temu bamdon gonong ki temu basne on re ki berentang ki temu babha ban syakri ya ki ya ka jai ban re ujungi kham tam ma ni konstituensi ujungi bat ka ribhoi bro ko we na ta ka ba ar pat kum ka parti ni penrem ya kini ki jing temu basne ki jong kini ki samla la ni kini ki mengimtep kino Nrei ni penrem ya ki jing le ke jong ki kei ga dau bam ki siam kei ga jing duna bam ki lam kin jin dalawan na pasai ban ya kren ban ya kendu mak mak ki bagi ki long bakloi mengi gum ke parti ru ngi long bakloi ban sngap ya ku ot kanam ke jing ni sistem jong no ru ha ka ni ka konstituensi ki jong ni nrei balei ban lawan na ki jing temu musli tigum ta ka kerteng jong parti bro ko ngi penrem ya ke ni ka kam bamman ka kambe an ke baki kilale ba kum gini jing temu hi ngem tep nang no ki wan nang no sedang henrei ngai jing seneng jing kentu ki kimi ki pa kum mangi yong hi ke jing bha ka sedang na lai ti kum ta ke jing sneu ru sedang na lai te nala ki ing kisem to ya hikai ya lagi jong ki khun ki ti ke jing kai jong ka jai perri ujungi le kalong bangi nyeu burom nyeu ko re gi ing kisem ngi nyeu ko nyeu burom ya ke jing embri ban pen man sa yo no kan sakerto lendet awi gesni ban takti ban kawang ma wi yang kesem kataru kediga jing le gosni te mata daw ngi penrem ki baro mat ngi kerpat ya kilo kebe lo pa ba kin ri kin sumar kin sneng kin tu ya lagi jong khun ki ti kum kene jing jia ke bangin pat jumat mendo ban lek ban penwet ban penthut kene kesien ke ban kong ngam tep kede na ka daw mano ba pensiet iki ban ya le kum gini kam tengah kerpat ya baro hi ba kin kier na kitu
kijing sya pensiet jong no re jong no ba yo kami kijing sliu kei ke balajia ha kene ke platarik ru ha ke meeting jong ke parti jungi ha sneng ha ke ba kilawan berpentut da ban ya perta persya bagi tu kintin belum berpentut ya ke meeting bang ya sya da kijing perta pra wat hang turu nak liang jong ke parti jungi ngim sem la aila di volunteer jungi ngim sem la aila ya kinukit kam jong parti jungi banong ba kinlek ban le yiki re dak bajai-jai kile lek yong tolik no shalai wat nak liang jong i MP candidate jong i ru nak tu hilong pi pilai yo dep ya la ka jong ga bantah ki lek no shala ka jong ga yi dak bajai-jai den balami ma iru halempi hang tu ndagili i bayai ni kidang don hi gue arngot kataru i MP candidate jong i lek dala de hi banong ki ba hi ya lek no shala ka jong ga yi sem piwan ha pedeng jong parti jungi ha babun gilong kersian gi jungi te lada kine ni aila de ki maki pin position no pin longkum no te ki lek no shala yin kene nga kwa ban i ban ong ba ka parti jungi ke parti ke baya jai jai ka parti ke kwa ban put ya no ru ka parti ke kwa ban ben no ru dari ka parti ke ba syakri bai di pai ba ka parti ke ba pensyai bai ya la ka jong ganong rim ha di pai ba bagi pai ba ke suhu ke ganong rim ka parti ke don ti kumta sai sil nga penrem ye baro ginong le ban beng ban ngakot ya ki ki pa kham tam bagin sneng ya lagi jong khun ki ti yo ba ki poi ha ga jenjar kalanot pede hadin buat na kumta ki jingya bakla ki jong ki kublai sibul ne bun ki jingja menin ka jamit pon di buji tena kali ngoblok ini subon condemn ki a langut ki besong kali ya ka bunyi melak ban itu dokmat jingja pusu kuang duma masih kuang duma tak pet obat ni nak liang gablok di Barakawai ni penemjur nang buta juki bat ha ju kapor ni tip ba kini gibriu nadu kini ka platarik ha wangi layo ban pulong ka public meeting to papo musting ha ka ba nadu ka tai ka belajar ten ni disikusten ni la pesai kolong ba wadon ka jepurwit antai ru da pa ki peta pra te kini ka dong kadak kesin ya ka ba kuai pa ki parti ki long desperate unta naman ba kejingbun kipat nak kesan juga pipi hak tiga Patrick pelong iki banadu tiga Patrick hadu menin ki persian nak kumlo ban penwit yang iki nong yalam bakumjuk hamtam di MC jungi ya kapa ngidon kini meeting di pakai hamal lagi ya hamal lagi jaka bat ngida buru kajing kepat lang baju pi di dia ba pin pensau ba pin pensailam ya gue pagi parti di pelong ages ni makin memdai balik akan dikom jongka kom le riklau jongki nomor ba ngihi nakale kapati pipi ngilong kibri beton buram indidon kanu kapan puwet ada kiwe pati pelong meeting dengan sim lo kan dikapor kom kakabu ba ngakapat nang tajungki NPP jongki barok awe ka state pagi long jajai memdai menang ban sheet klik ane ban klik hot memdai ban sa jam lo da kidon kibriu ibab persang ban le don bor ane ban ini ya kata jinglong dia cloud ki inum syang kliti ngin lek ke berangkam dan nak liang dengar nga kentu ya pai ba baro di nong senong jo kari si khamtam kanika belum jongi ba hak khandai tarik in mi nanti bangin son ya kasyap hak jo juk NPP bangin don kajing kemen ke baskan bat kumba kini ki wei lada ke persyang mat kuit haki meeting ba fair ki jongi bat ni nak liang ka NPP bat baru kinong persyang ngim dai ban sudu mesin bangin kermen scam ba kajing job kan duan akwat kumta nak liang dunga ngaso banai kublai untuk jupi media ki balaya ton kat ban pensai kan digajikan ini pengidak kru kodoru bau blai unda perku kodoru nam tai MP kandidat ini bah kadai tarik nyo nam tambah kasi bangin nyo kebut kan digajikan nak tajuk ka parti jungi pro